Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri upop sudah. Himdan hi ka boarding ban ayang hi. Suam mem ta. Ngalih ngatiang bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Himdan la apo setliu pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. UMDC jong kalaban mau Prem constituency uba Riki Shulai hakhalai trek jembang aja penriau ula IT da kajing tho hau menteri rangba kajala ukan rat ki sangma pan penbana kum kasngi syuti ya kalingku sngiam jong UJJM sni Rolls-Roy ubalalong unong sandur pan penyo yak sik schedule hakani kajala Meghalaya bachaki wei kajala ka than chete lammingi belasyong lasa da kiriulum kajing sim uba Shulai yakani ka senjam kalong hadien baka executive committee balayalam daga Voice of the People's Party Hakhasil Autonomous District Council kilakan taj ban pediang ya kajing terwa jong u ban penpana kum kasngi syuti ya kalingku sngiam jong JJM sni Rolls-Roy hakashterek unai weng hadiem lara ya kani kaman hayeng darbar thawan jong ka district council kabala long hau benai rempang arja penriau kadi halor katuka resolution ka bangal ara hapo ka yeng darbar kabala dep hu benai February te kumupilai ihi ngalara ka resolution ka bade kerpang namanta ba joy kumba pitip la de we architect jong ka six schedule but hadum ta singim recognize ya ka singiyap jong ukum ka state holiday te hakajing sko ka jonga aba menchip sinem ngayo ban kendu lang boro ki mo MDC bangia yo kendu iba Reverend OL Snaitang yo ban skap susu kham bun chapang ka jong i habangia rakhi ya ka singiyap ka jong i kadi hu strik November ti ngasngo ba kawan ka jing sngo hanga bangadiban initiate ya kane khanang ba borok koi ka jela ga jogi bat kumju hi kar India hi kan tip ba u ba joy udi we JJM Nichols Roy udi we bri bala architect ya kane ka six schedule ka ba protect yang i hadu menta kasngi ti kumba play ngalawan rano ya ka resolution hapo ka yeng darbar bade kumu member bala sajid ngasngo baka right place ban ra ya ka kade hapo ka yeng darbar khrang ba daka darbar kadiu pa jong ka six schedule laki lapas daka resolution ngin pha pat ko government ka khamlong ka baskem ka babyang ndrei kadan la kajong ka jing perkhat se la kaliang ka executive committee kadan da kowe ka jingmut tigombo play hi haki recording ka ba ya hapo ka session tingamban si ngalakren hatu kosi bangan saya chikmat ya kane nganom sange te hadin kat ne katu kapor ngalayo ban selok biang te nganda ban up ya ka official proceeding te ngada layo ngayo ban up ya ka appointment ban i CM tingalayan yo kendu ya i mentah sing layo ban pensko te iongin sapej te ka syong sang ka state government bari ka jing kwa jonga nele si kijing angnut jonga bangan kemau yo ba joy hakas ngiyap ka jong u kamdi ka ba nong kumba de ka holiday kam ka leisure bagan le enjoy ne ban stunat ne bani kadi bangin kemau yo ne rurang ba ya ka ka bola no senyang haka imlang salang da pipet khamtam la ka juk ka tu kopor lapor khasi jentia hi di tang mai iba represent yang i hapoka constituent assembly bat ka ba kham stunat kalong ba idi rurang ba balayo ban ya trailang kat u badu Dr. Ambedkar layo menteri lang badu Gopinath Bardoloy layo menteri lang badu Jawaharlal Nehru layo menteri lang wadu Sardar Patel kedong ka iki ka jing sko mo sorong kum ukasi khanang ba ngin yu i bakat nu rurang ba usampang ladu tigi snem badai kum ban chupen kemau biang house of khandai ilawan ra ya kane kamat ila ya tai hapo ka constituent assembly bad ho khat khandai spa san pho pade ilala ban pen ulong ya ka ho khat khandai spa san pho ar pade ilala ban pen trikam ya ka da ka bangilayo inaugurate ya ka United Khasi Jentia Autonomous District Council te de halor kini ki bon ki banta ka ba u bajoy ula no senyang ka imlang salang ngasko ba ong ba kila kalen ringa susngo ba ka poroi perthai berkan khamtip khamsai susu khamtam hagane ka juk social media lingba jongpi ki pathai kubor ngideng kam ban pen scam ya ka ne ka jingle jong ba joy khanang ba kapateng banwan kan tip ba kumno
ngi chong sup chong san haba iwan ra ya kane ka 6 schedule ka kernit ka benriu ka balong ka bas camera ka tata bat ka bayada ngi hadu mentakaski ka jinglong far sighted ka jong i di lutuki snem hadu mentaski kadang long shisha ka jingtei ka jingyada na menta ka jongi te di tai dau ba dangi yo ya ka kum ka state holiday ngi lela ban kerpat ba pintip ba kingdom south ki edc hapo ka hapo ri India but ngi don kawe hangne but dangdon hakiwi ki benta jong ka Mizoram Tripura but kumtahi hapo Assam kini ki EDC but nga kutkum ka knowledge ka banga sayo ban interact bunsin mjuyo sngo ba kindatip sapang uba joy ki sudu pendon kami ka schedule nri uba joy yo James Joy Nicholas Roy Mohan Nicholas Roy kimda kham tip tengong da ka sarkar ka shim ka sinjam bakan declare ya kan ka ski ka bakarpang ka siap jong i kum ka sit holiday mun ilalai ban ya pha khubor pat shakiwe ki banta jong ki ADC ilala ban pha khubor ri borok ko wikiri India baka ka kam ka bakrau ba uneru rang ba lale ban yada na mata ka jongi halor kata kwa ban persngo shopi ba lesi pinyi menta man ki UPSC coaching ka bangi jui ha online khamtam ki hikai shapang ka schedule ribun sin pinyi pinum kinum mention ya ka kerteng jong ba joy tike ega jingle ka jonga kumu ba chala chajit ya kumu MDC jong kalaban ban ya mo ya thawan hapo ka Khasil Settlement Council kadai bangin yada bangin pen scam ban penne bansa ya ke ega bagi longshwa ki lawan yalam ban pente yangi tika badon kam kongsan edo kata ta kadai ba menta ngi di ban sedang ban pen kemau biang ya borok kawi kari ba ubajoy ude uwi nakiru shampang balap wanra ya kata kalat kelenti banyada hadu mentakasngi tengah kwa baka sarkar bat kibriu jong ka jalla kin burom bat ngin ya kemau burom bat ngila banda kasngi syuti jong un la ban bu ki program bat ki awareness ki program ki babun khnang ba kapateng penganuan kadang tip khnang kapateng kanuan kadang scam kemau ka kamram jong bajoy bo wanra ekane di banyada ki hill people but hatu ko por lawan ra ka jingida ka kongsan e gadai namanta ka nyada ya kalan kumba plei menta ki jing mi ki huriura halor ka khndo ka siap ya ka treat but ya ka riti ke dustut kadi ka kongsan haru ka tata bangi don kam ban pen kesan ban pen kemau ban pen scam ya ka ka ba iba joy lale ba joy lale ban nyada yangi kadi ka actually ka duty jong ka government ru ban recognize no ya ka siap jong ukum ka holiday kam ka assurance kamdan re uong unsa shimkhya halor kane ngasngo ba government immediately kadi ban shimkhya bari daki pej yaki election ki ba juye khun na kapor ki juye kren be chapang uba joy mo ladu ki arpo lepu sanpo snem timenta daga de ka ski bangin penne pansa ban sa ji kamau yu pateru ngi haban chim ka sinjam tengah kermen daka jinglong positif jong uchi minister un shimkhya ya kane but lesi kan urlong kane ka jing angnut mdi tang ka jonga handri jong babun ki pajba hapo ka jalla ka be ki jongi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.